Ka HYC Malay Somat Area Unit haga arp torik ukla lengkot araja arpuar kalayo ban penhap perdana ya ka fast tour syaprang football tournament araja arpuar ya kane ka jingle kai la penlong hamadan football jong ka snong kan ba haga ba ya ka final la ya kani ya ka nam ladu hapdeng ka mau kasanya SC Persya ya ka lapa well FC lapan hap perda ya kane ka football dau ba dan bok lang karling do vice president ka HYC sengkemi haga jinga sandan lang kinong ilam ka HYC tersat circle Laimer area unit bar ka HYC maulai circle nalor kinong ilam ka senggilay dan rengkat lang kiriurang ba jong katany ba gopal hanyota ba hiam do rapsang working president ka Eastern Border Sport Association urang ba snong ka ken ba san bordew khai ber acting chief ka hima Malay Somat ba brastar dew saw haba ai jingkren uba hiam do rapsang ulakren benyau ya kijing duna jong ki khun samla ke ba menta bani nujor bar ki porba menchua ke ban mikmat ya ki Eastern Border shagi lempong ilakai football ki ba he la ne shaka MFA ulas ning lakan tu ki khun samla ba kumno kin tibet hagi jing ilakai sport ling ba ki sap ka ba ki don lakit bokru ya ka unit ba dang tristom nam ta ki kamba ba hapo gen ne thany uba dan bok lang karling do haba ai jingkren ula ong baka kenhun HYC ka ai ka burom ya kane ka football tur syaprang syaboro kiriwale hill state kibla len yala de naga banta ban penyo ya ka jela nalor ka jing perto ber ai kuble ya ka unit ka lala ban penlong ya kane ka tournament ula kenturu ya ki wei ki kenhun ki seng samla ne ga tor bar snong bakin yai penlong ya kum kine ki jai jingile kai namar ling ba ki jingile kai ki ba kum kine ka penlong ya ki samla bakin klet ne kinong pelut por haki kam kai kam thala kum haki jingdi ki basneu ke bakta ya ka koi ka khia hagane ka sngi uba dan bok lang khaling do lai sobharu da ki jersey sa ki shipongut ki khana rit jong ka te ka snong kajing yakun ban kini ya ka nam ladu ka long ka basong shit aga baga mau ka sang SC kalayo ban penki ya ka jar ka baning kong handai ka laba well FC kalayo ban pen phai tang hadin katto ka ne minute kajing ya le kai kala long sisa ka ba ihun jurut namar baro art league tim kila ya khai ha ka bor handai ha ka ba khadu ka laba well FC kala job da lai ko la arkol layo bersama ya ka kusnam da ka pisa ka balong khatsan hajar syaga tim ka bajob ka laba well FC ringkat bat ka trofi kumju ka pisasan hajar ba trofi syaga tim ke barem ka mau ka san SC lapan ya ka jingelang do presiden ka HYC Malay Somat area unit ba Johnny Stone Nogbet ki ba ajeng kren ha ka taiga singi kilong ruba gopal hanyota bar acting chief ba brastar dewsaw kanai galong katkum ka kerwa balap haro sports secretary ka HYC Malay Somat area unit ka jingkang ko jongki ka penlang ba ka tagayen ka babe si junam nama ulalong adek bat menta kila persiapan pra kiri relation center umla le per ni kisnong kitap to penmelian lan itu nang yai kembang ik bakum ni program mangang suthu yala de kat batki hamanan football marang suthu balda ngingin betin ya lung kena lan yai kun lajong haka bakum ni gaya ngi ima yo kasawan saka kordet saka yeng jonga kayeng jopi ngai kisama jong ni kadong than kempat selamat iki bakum kita bat shobha wat mamat hiru namang ingin ko bari i baka jing